Kasih na. Itu senang. Senang kasih. Hah? Kan, kering yang tolong ya. Long. Kan semua itu diam-diam. Uwei urang ba balatip kerteng kum upensuk lang khongwir laipu prasnem kerta ulaklat hasyan ha ka jing bethei ka bashir khei ka balaja ha ka yengsa ajong u ha ka shnong smith ha ka jaka ka balatip kum kalum kensai ha ka lai terik jeliu ka khubor ka balapelat na u superintendent of police East Khasi Hills uba Sylvester Nong Tenger ula ong ba uni urang ba uba thia pang hayeng na mar ka jing pang but lum ulayap na kani ka jing bethei ka balaja ha ka por khat ar baji shiteng sni ula ong ba ka jing bethei ka long ka bajor ne khlan bor bha ka balawan ra ya ka jing julor ki katu kat ni ki kamera jong ka yeng ha ki mala basapo haba penlong ya ka jing tokin ki bahayeng ki la pentep ba upensuk lang ubakhlat ha kani ka jingja ula sha sumar but lum ha kini ki banai bat ula shuthia bet ha ka jingthia ki la ya thu ru ba uni urang ba ula persang ru bandakhat jubor ya ka jing em la arsien la ong USP ha ukurwo ba ula pelaj habato oket ha ka jaka ba bethei lalap ye ki lingkhot lingkhai ki badai na ka jing bethei bat ka kenhun ki bomb squad bat ka kenhun crime scene unit ki dang to oket benia ya ka daw jong ka jing bethei la ong USP bat benrap bala register ka case halor ka ni ka jingja bat ka jing to oket kala ya chakhman Kasih na. Itu senang. Senang kasih. Hah? Kan, kering yang tolong ya. Long. Kan semua itu diam-diam. Này đần vậy là đấy này kata teh ngarum tip mo kata ini ini dan sasol ini mau ngetri sasol deh kia phone ini yang belum ta yang lawan ini apa ini dan tangki tray je nak kena kulit tempat orang ini ya kita boleh lagi pusmatan tangkai ba fitia ni mungkin lah dan ngadu benai Januari sedang tangbai long ba fitia ni lai benai kata tengir ngirim tipu ngi suya sia long sak marjan ma sudan bapun ong ba don kata ka jing bethei kai ni yeng tang kata hing su wan ta perba ngiwan tangi nimsha su mo ya ki breu bandrung hieng na mari don kai ka sing sniu ta harian tu ngi pentip no pat syaki hayeng nomor hayeng don breu su yung don so nong tray na no na ta dari nang tapat ngira ya pentip no sya dipulit kulit ki wan tu khat arsteng si pece don ta ila klat na ta kapor pa don kata kacing bethei temut ila dap klat pentip ra tang ba ki ong ba don breu hieng nomor bagadi sniu tebun bagi ya syong yo
te kiong don nang kita kibai triyeng te triyeng ro ki triyeng kan bakata ka jingja bakaja kan sinasya kaman tharai ha kamra tharai ngir ngim tip ha moy kata namar bangim don jan mo ngim tip tharai da kaja ta kaja kamra ka ba don ita iba klan ngir ngim cemdung tu supo te ngidang i ka por cik start cuki mo pandai ka berangkam